Kublai phi baro kane ka long ka jing pentep ka bawan lingba na ka Meghalaya Public Service Commission lanika MPSC Shillong dated Shillong Arpsau tarik September arjar apsan kane ka long kum ka jing pentep na manta baro khot kitu candidate ki bathep ya ka post typist hab baro khot ki head department ba ka typing speed test kin pen long ha ulai tarik bat ha du kharwai tarik jong ubnai Oktober arjar pesan tiket sentar na mentakan ni ka typing speed kan long ha po ha Shillong jowai nong stoin dura bat William Nagar tila karpadro I candidate ki badai ban late na mentakan ni ka typing speed kila ban download ya ki call letter ki jong ki na ka website mpsc.meghalaya.gov.in. Kublai Shibun.